Na ka liang jong ka Dorbar Shnong Nongstoiñ, Nongstoiñ Syiemship, West Khasi Hills District, nga u Wallam Kupar Marwein, Acting Sordar jong ka shnong Nongstoiñ, nga kwah ban pynpaw ei ei sha phi ki paidbah nongshong shnong jong ka shnong Nongstoiñ, ki nongshong shnong jong ka thaiñ bad ki paidbah jong ka Bri U Hynñiewtrep Hynñiewskum baroh. Halor ka jingjia ba sngewsih kaba ym pat ju jia mynno mynno hapoh jong ka shnong Nongstoiñ, kaba la jia ha ka 24 tarik August 2021, ha kaba u Banphrang Kupar Nongbri u la pynïap im im peit peit ïa i Mei Ïeit Blessy Syiem kaba dei ka trai ïing, bad ïa ka Miss Maitlynti Lyngdoh Marshillong kaba dei ka nongtrei ïing jong i Mei Ïeit. Nyngkong eh nga pan map na phi baroh ba ngim lah ban kren ei ei ha kito ki sngi mar shu jia kane ka jingjia kaba sngewsih bad kaba pynpar ñiangkhriat ïa baroh. Namar ba ka Dorbar Shnong kam kwah ban pynthut lane interrupt ïa ka jingwad bniah ne investigation jong ka tnat pulit ïa u nongpynïap. Ka Dorbar Shnong ka pynrem jur bad ka condemn mardor ïa u Banphrang Kupar Nongbri uba la pynïap khlem isynei ïa kiba lui lui, bad ka dawa ban set patok shi jingim. Ka Dorbar Shnong Nongstoiñ kam lah shuh ban siew kylliang ïa ka jingtrei shitom miet la bad sngi jong ka tnat pulit ha kato ka sngi. Hynrei ka Dorbar Shnong ka phah ïa ka jingsngewnguh ba kyrpang ïa i Sir SP Hubert Lyngdoh, ki arngut ki DSP, ki officer in charge, ki SI bad ïa kiwei kiwei. Namar ba tang hapoh ka 10:12 kynta la ïoh ban kem noh ïa u Banphrang Kupar Nongbri, u nongpynïap briew ba shyrkhei. Halor kane ka jingjia ba sngewsih bad ba kthang tam, ka Dorbar Shnong Nongstoiñ ka phah ïa ka kyrwoh sngewlem sha phi ki khun ki ksiew jong i Mei Ïeit Blessy Syiem, kiba ha ïing ha sem baroh, nangta sha u para ba tang marwei jong i Kong Mem Maitlynti Lyngdoh Marshillong, bad sha baroh kiba ha ïing ha sem jong kitei ki ar tylli ki longïing ki longsem, ba U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw un ñiad noh ïa ki ummat sngewsih.